Te peit paralok, ha kane ka por ngi don sha kane ka shnong Atibari. Ngi wan ban wad shaphang ine i kynja dawai kiba pher bapher. Te ngi ïohi ïa une uwei dawai, ngam pat ju pynlait mynno mynno ju tiop. Te ngan pynlait noh mynta. Te i dei tang i phlang ine. To ring ha jan ha bdeng khyndiat ba kin da ithuh. Hai. I dei tang i phlang ine. Te ïa ine pat ngi pyndonkam ban shna dawai. Ym dei ban siat, hynrei ïa ine ngi pyndonkam namar kine kiba pang bniat lane kiba bam khñiang bniat. Te namar kiba bam khñiang bniat don de kiba long kiba dei ka lasam bniat, ba shu at ki doh bniat. Don pat de kiba la bam khñiang bniat, ka mut ka wat ka bniat ruh ka pei. Te ïa ine ngi pyndonkam namar kita. Te ka mut ba peit ngan ai nuksa ïa phi. Phin shu kheit da ine i sla. Phin sa thep ha ka plastik. Nangta phin sa ai da ka umphniang. Te mynta shu antad ma phi katno jingbun u phlang bad katno phin ai ka umphniang ma shu antad. Te ma teh noh hangto. Te phi da la teh ka de. Nai pynleit lyer. Te buh shi miet. Nangta phi da la khie mynstep. Ngan shu ai nuksa lada dei phi pang ka bniat. Ngan ai nuksa ba ka pang kane ka tang am. Kum shane te. Phi da la khie mynstep phi da la loi jatu ka plastik. Te nga mut ba phin tan ïa tu ka lyer. Phin tan ïa ka lyer phi beit. Phi la beit leh kumta. Te mut ba phin sa biah beit tu ka plastik. Te ka mut ba kitu ki ksaiñ lane kitu ki khñiang jong ka bniat kin mih lut. Te leh beit kumta ma la ong nga phin shu tan hangto mar phi la don lang, phi la buh baroh shi miet, phi la pdem ïa une bad ïa ka umphniang. Ka mut ba phin sa shu tan, phin sa shu kyn slip leh beit. Ai beit da ka force, da dei da pang shane phah shane ka lyer, da dei shane phah shane. Te ka mut ba sa biah tu plastik. Phi lah ban leh bun sien ban leh kumta. Te lada dei ba phi kwah, lehse phi ong, oh, une u briew shu thok. Te ma sa ïa katu ba phi la leh kumta ïa tu ka umphniang bad ine i phlang ba phi la dep ïa u. Ka mut ba ma sa buh ha ka um ba sngur kumja da bor ei ma theh ïa katu phin sa ïohi tu ki khñiang lane tu ki ksaiñ kiba bieit na ka bniat kiba khie ip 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 ha ka um kaba sngur phin ïohi bha. Te lehse ka da um kaba jngut lehse phim lah ban ïohi. Te ka um ba sngur phin ïohi. Ha katu ka umphniang ba ngi la biah hangto ki long ip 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 kumtu kitu ki khñiang. Kaba dang. Achuan ba dang. Te nga try ba phi la sngewthuh ïa ka jingbatai jong nga, shu leh kumta. Thep ïa ine ha ka plastik, sa ai bad ka umphniang. Ym dei tang ine, phi lah ban ai kumba katu ei ei lane kat ki ai jong phi kat katu ei ei ruh ïa ine i phlang. Phin sa antad ïa umphniang theh hangto. Phin sa leh kumba nga ong mynne, tan ring synsiem da ka shyntur. Pynshah katu ka lyer sa buit kumto ha tu ka plastik. Te ka mut ba kumba nga ong mynne, sa theh ka um sngur lada phi kwah ban pynthikna haduh ki mih dang beit ki ksaiñ. Te hooid ki mih shisha ki ksaiñ na tu ka thliew bniat kiba bam khñiang. Te ine i phlang i long ïasyriem bha bad utu u phlang kiba shithung ha phyllaw, kiba shithung ha ki phyllaw ïing. Hynrei um dei pat de long u shu long, u long syriem. Te lehse phim lah ban shai ka jingbatai jong nga, ngam lah ban batai jrong ha kane mobile, lehse wat kiba peit ruh ki ngeh lada nga batai jrong. Hynrei ngan ai lang ïa u number phone jong nga. Lehse ngi ïa khot da uwei u kyrteng. Phi pat phi ïa khot da uwei u kyrteng. Ba nga pat ngam shu ong beit u phlang bniat namar ba ngam tip kyrteng. Tip ïa ong uwei. Ïa ong kyrteng kumno, lehse phi lah ban khot da uwei u kyrteng. Te nga pat nga shu ong beit u phlang bniat. Te shim ïa dei bynta kaba nga la batai ïa phi, kaba ngi sam lem ïa ka jingtip jong ngi sha phi. Te ngan ai lang dei number phone jong nga, lehse lada phi phim shai lane phim da sngewthuh bha, phi lah ban phone ïa nga kano kano por. Te sngap ngan ai number phone jong nga u dei 8837200521. 8837200521. Te ngan ai sa uwei de, lehse da phim ïoh ha uwei phin lah ban phone ha uwei. Sa uwei de u dei 60333027510. Uta u dei baroh artylli kita ki dei number jong nga. Phi lah ban phone ha uwei uwei number lada phim shai ki jingbatai jong nga, lehse namar Kumba nga la ong ngam lah ban batai jrong hangne. Te ngi la shu wan shane jaka ruh ngi wad jingtip shaphang kine ki kynja dawai. Te tang na bynta ba ngi kwah ban sam lem sha kiwei, ngi hap ban tur ki khlaw ki btap ba ngi kwah ban batai ki kynja dawai kiba pher ba pher. Shim ïa ki bynta kiba ngi la batai ba kan long hi ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba kwah ban tip bad kiba kwah ban pyndonkam. Te tang kine ngin sa nang peit shuh shuh ïa kiwei kiwei lada ngi dang lap shane shibit. Te tang kita, khublei shibun.